Kebelai pi barok syakatup Khubor jengi ke Don Bosco Media Network. Kimat bakong san mentah kesengi kilong. Da ke lumpung besyongkun rakidap senem shispa lai pendriu ke balang Unitarian. Beliau MLA Kharpran ia ke Federation of Domestic Workers Society. Ot ke HYC Bamdon tikena ke Dr. HCHC Riangdo. Bat rak tak maksiar bat song pisa ke samla barisha bat Bethany halumpung ki kenthai. Bat mentangin pa syaki Khubor bakam banyak. Kipat reunget ke balang Unitarian ha ke kat pratarik Nailur keleraki ke jingdap shispa lai pun riu ha ke jingyat lenti ha kini kilum khasi jantia da ke bepelong ya ke lumpung mani blai besyongkun hamadan laban. Lepen po penpieng ya kini kesengi de ke jingdwai ngup blai ke jingdwai ni ki kun samla ke balang bat ke jingkren ne kinong peniat ya ke jingtere jong kini ke balang ha kini ke shispa lai pun riu senem. Hagini ke lumpung lekmen lawan sakhi de kinong yalam niam beper jong kini ke nongba. Uba kermen Shilla Menteri ke Sorkar Meghalaya bat uba sanbor Shillai MLA kilalong kirang ba bala syakot ngobha kerpang syakini ke jingra kedap shispa lai pun rius nem kini ke balang. Kipat reunget Unitarian na kiwe kishnong kini ke Jylla kilatut syakini ke lumpung ke balapuk de kiriam kibet babun rong. Kemensim bedap de kejing syedhem kala tabluk ya kini ke lumpung naduk basdang haduk bandakut. Na aku teru ya iba dani lanse I moderator jong kini kejing sing I pastor Derek pariat ibadah shu deksam dengan Khubor syong spai ha kini ke no pasni ki kenrem ki lundang ki nongkikam jong Unitarian Union North East India ki nong yelam niam beper nilai ispun hidron hani dan kebuburan naik di kelum langit baru yang dibuat. Bahasa season part di baru dibuat syari ni jinglang juli kebelah boleh. Mentang sinang nonton kijing kijing keren di bangan pensiun di bangan pensiun tenan di di tangkawai. Dan bangan lagi pensiun kijing pensiun di kamar jing kamtam di kijing sing. Kawai pensiun tu ialah dari yo singa buka. Namar bonsen politician ni keren hari platform beper Andre hapa mani long ke ba ngin hap rusia hap ya keren jongi ting yo ni kumpusio si ki prolog andre sakobelu long ting yo ni kumpla mo ban chitop naman khma jong be ni ban ho te kejin sa tu jungam ta si do ba long kejin ni jongi hakinyam ki beper kalau tik kum ime bersejai ni hayu. Ya kejimbang kucu jimbang kelak bende hakiki beper lai perkre de ime jongi tekar kum perkre kelak bende per nang kowe ki syakwe ki. Hande hak ta kejim perkre jongi kebetulan kam kede bakumu ime jongi I ay ta jimbang nang ta jongi kun. Lada ime jongi isu perkre jimbang I ay kedo lani ki jimbang ki babiang hadu kata Nabanta jungi syubu ang to shimame kilit khahi dabeli long rudely kata kajing ai da kajing bang nangi skem kamdon kamlong ke sel tena dani minumhun ke sel bang ni tajing bang hoi ni bang taman kedam namang ni hafsa haying bari me much pretty respect ndai minumhun ke sel rela ime jungi ai tang na ikutub mo traffic lani tang ija bat undon jenta air Handai bedai ai dah kecing wan kun simping cibam dah kecing ngangi scam kata kecing pun di konsen kebalang ro kalau tik kunta kecing siu jona lada kenu kebalang bengi ni dia bang serong ha kecing jing don jongi kenu kebalang halai pedon kam bengi na puro ni kiwe tengah I pemutang sini ha Unitarian nizam kedon kata kecing kecing puro iwe Wak penjuru ngangi skem ba ke ke kemi ke ai yang kita ki sumbo dari kijing hikai pot jo ke balang kalau kita kijing bang ke ba penhun ke pensem jo na jo bi ki bawan ba dia skem kijing khamtam na ki pastor ki jomi te nasa kumene abanong ba hari sini kila ai na ke la ba ni don lam ka ba bi ku besibon ngan don ban ai bi hendre ngan kenoi bi jingwai Bagaimana siswa lah hidup di Islam ada, kenang yang penting juga mesej mat kamtam kikun samla kami, bun seni iba kila ngop hak jinggi buai beper
la kledu ya Jylla ka akor nani skem ha chika jo ni balang bilong ita ki khun samla ki banda ya ri jongi da ka purom ka akor ba wanra ya kanam ko purom da ka pide ya kam ko ba ko bleshi poni pe paro ki longkmi jongi ki ramba ki samla baidol na ki por ba kunju ki prabange khamtam ni church leader nagi church prepare ki ekalik melisa ekalik ni amli bedan borom de lokal amli but ini lamparo perlu ki media publish pon pi ki jodoh jopi but ini scam bro ba kani celebration kanum put tang model sem kani ki jodoh chi spotlight hundred kana ya penting tang tai publish pon pi baro publish ya Menta kesngi ke khat pratrik Nailur UMLA Kamauring Keneng constituency uba Livingstone Kharpran uleple pat ba ye keseng kinong tri kamyeng ke Federation of Domestic Workers Society ha umpling ha Jylla.Don ringkat ikong wan penhun kharsentiu ibelatri teng la khat prasnem ha ke National Domestic Workers Movement iba Thomas Pasa bat irang ba shnong jong ko umpling haba ai jingkren hakani kesngi nakaliang jong UMLA uba Livingstone Kharpran ilaong ba ikloi banyarap ye keseng ha kanu kapor bikidon kam ka jingyarap bat ilakin tu yeki bikin nangyay tere shitrem ha kanu kam bikidon klem jingle ran layo ban pen sngo thoru ye kanong rem bat ka thong jong kani keseng de ikong wan penhun kharsentiu ibede I coordinator jong kani keseng ringkat ki kentin ai mensi program taka start so jingkan ke jingmot nagoi kong kasentiu mabenta mo bashtong guntu ni Thomas Pasa jingkan jugi so glabiang ba jingmot chipon ye piga stand to domestic workers society bakla kasti ke ba gomtrejin no gomtrejin domestic workers te gadan pich to khana ba shukama diknya kalau kadang nunggu si besar beri punjungi laksa bentar, kalau nunggu sama kita ki redo you, kita kena sama kita ke belakang start les lepas BA dan BSc, jauh macam. Tiba kita I DCT, tiba empat I suja, tiba empat sudah. Tetapi ayam si besar kalau dia memang kamu sebusakar ini. Bagi dalam start terkam sokar bandung secure untuk pasar di utau si mesti orang kuno mau sudah mengkam paham terju orang tega surat harbi orang cuma paham dengan kopi apa orang kata tega kam ada problem siapa paham mana berat ringin bang jika kita kam klik untuk transition kita kan kita sesuatu dengan yang apa kata kita jika kamu kemarin kunci kau nak sokar tiada macam besar orang apa pilih mentah komentar yang dijingdi nanti gini mau dijingdi berarti aku gini kamu kau sini kata teror gini terus jadi orang kata jika kamu dalam train ini kamu boleh train diklat yang Shillong.Don plan yang kamu betul Kejo kemanai tu sujan, uang pada pen sujan ni ni apa deh? Pitrai bagi jan pun wanti kata bar basuk bar tain bitkar dan kami berjong pada kakam. Tiga tahun lalu kita pada cingkiban, ayat cingsen cingmun nak cingsta. Tapi menteri kita berjong. Uncuru kapal sutu bar kita jadi muta kita tukam. Kat sepuluh hari jika sudah kantor kerja. Jika mahu pemerintah dengan kamu terjun untuk sebuah kipun bahasa aying. Jadi mendapat don bahasa aying don menteri bahasa aying don kipa menteri mana step ada dia. Don berterkentara. Jika mereka jika dulu kamu menteri terjalan kalau kita sifat benar, suatu kali kamu nampak berbeda. Kami kalau kata kamu itu saudara, aku mentah, aku betul kamu jam, makam sokar dia mentah kamu bayar mentah. Tapi pos ke belakang, pun kita ben sokar kamu batai sama ketahu kalau untuk pulang bersih. Tapi kalau kamu interest kalau kamu dia besaran itu day hok itu kamu jam.
Kipun kiba pregam jing ni kilap school ikun ba ikun ki hati pun selong pregam jing so hai long han kipun ba kita ipai kipun ba ke kilagam kali joni ke stir kipun ba kini ke kepada master kalau kita krawat dan buat kalau dalam kiwan dan yang macam kita nggak pilih dengan society bagi ni kita dalam kesentuh dalam dalam lagi pos kapor pada kerja dipercaya awareness yang kini gambar kan. Berkini kiwan yang begitu sehingga society lu dibentuk dari sesuatu, ini bentuk kamu sukses. Bentuk sesuatu. Berkini lu kita dalam depan kemudian depan peni perintah kita constitution kayak gambar mencuci bagian sesuatu, bagian sesuatu sebelum bagian sesuatu sehingga society. Sebelum sesuatu bagian ini kita kamu. Kumka ang nandun ka at babasaan na boleh kita tahu no pat hindi pan lesyutam kat pernah pan sutu kita ka kerang ba desi ka dalam ka cimentoy dalam cigan kalat cigan ta pan curu kerang lo cigan nam ta kita mesti workers but dengan penjong dengan jongaro do mali tikat bala ni nakat jong gabor kan besang iban dalam kapat pi kena kapat ka mau kalau ni lalu berkat dekat kalau betul bah lah dalam kelas nanti nakroy bagian dalam kelas pasal saya kena kasan UP berkait domestik workers society dalam kelas itu tak sokar ditiskan pelan leun ke bahan dengan sen kum bahan ditiskan dalam kelas nanti nak sokar dengan kedua program Khubor dengan sen kerana Jepang menteri sedang apa kami coba menteri kami noi red ke bakra marbel sien mutani ipa akari joni kipun te baburam kipun mo pren single motor mo te kata ba single paren no single paren te kani ka book charging ma drop be mo be kapsa ki khon kapam gadi school ba ta ba book charging te kumta ka ma krishto mo be ran dengan knowledge kapsu kan po lempra Bauta kan kapsu mo ga Bosco jiki khun sebuah pihak kita manus ikut Bosco sebuah pihak tapi kita kamu deh bersama kalau kamu dengan kamu sejuk kamu cuti kamu kerja hasan kamu ngom kita mengeran kamu bapin yo pada cikawe tapi pecah itu ini dan kamu jam kita bersama kita penting kita kami ngasih pikir dan kamu niscaya kalau kamu mulai berjalan dengan beda kedua sen Kinong ilam ke HYC nong try circle hakakat pratrik Nailur kilalit jingo ekjinglong jingman hapo ke CHC Riangdo. Hadin bekilayo ekjing ujor na kinong tiapang bat kinong wanshim dawai na Shillong.Don tikna ki doktor hakani ke jaka sumar nong pang. Kumta na kaliang kaseng hakajing ekren beki doktor bat kina sa ke CHC kilayo jing tip beki doktor ki don tang hako OPD na do ka shpo baje min step hadu arbaje no pai sngi. Palat na kani kapor ki Dr. Kim Don Shu lat satang habadon kinong pang ki bashi tomjur mat ban sumari kinong pang balawan ra kerki ban yo jing sumar mardor ki emergency cases ki Dr. ki Peit bat sumar wat hadin kapor arbaji no sngi. Kinong elam jong ke HYC ki la ai jing mut bat kentui ki doktor bat ki nurse ban ai ke jing syakri arpusau kenta na kebenta ki patpa. Nak sini nama paling betul. Dalam saya sini saya kita ni orang nak mesti dalam kuih kita. Pen kuih saya kan ni le ada sini kau ni. Ya. Ini tu ini kita kabar dalam ada kuih. Ini dia cakap ini dia kata ada kuih di mana sini. Blood storage. Undang kata apa? Kita orang tu di mana? Mana orang ni? Dari tahu ni, ini siapa? Waktu ada dia tu usahawan tu. Dan seperti to na kaliang jongi ka HYC no tai circle ba ngi haden bangiliyo ka complain na ki patient aki pakide nong pang ci bukan sumar po kana ga CRC riando te ngi menta ga si haka khat patrik u September ari apply ni one page parman dalde hapo kana hospital te
bat ngilayo rude ban ya ikendu ya ki doktor ngil persang ban keli ya ki dawai ki ong bawat ki dawai ru kham mabiang bah wat ki dawai ru ong bonsin kim la ban yo na po kene ka hospital bat kum ju rude ngiyo na ki no complain ki patient ki ong ba ki doktor bonsin don hapo kene ka hospital te ki ong ba don rude ki nong pang ki bawan hang ne hande ki wan phai no namar bonsin ki doktor kim don haba kim don ki doktor maki ki wan hang ne hande ki phai no ngil persang ban ya amkran ber ki doktor ya kataru ngil persang ne konsol hande ki doktor pat ki lo ong ban ngi kum ga seng manta ki ong ba ga de duty jong ki kretang shiphau hadu arbaje kata ga de ka OPD ga jong ki ka OPD jong ki ga ong ba nadu shiphau hadu kapor arbaje ba haden kapor arbaje pat kemudian out na OPD jong ki kemudian don doktor shu ong ba like tang kita ki ba serius dan ki ba emergency ya ki ba emergency ba ya ki ba serius ki ong ba ki la ban shim kam ki la ban pai hanrai ya ki ne ki ba kham serius shu motang pang kli bayong kli lana don kapri lana panhiar lana don tang ki no ki jingpang ki ba ma bom serius ki ong ba kini ki doktor ong ba don like ya ka arbije te kene pat ka bu jinye ya dong ka than ka don hapo kene ka CRC riang do bat rude ka bu ma jinye ya bobon balang lada nalia ki doktor ki ong ba ki dong tang hapo arbije bat na kaling kum geseng ibu ka jing peram ka bajur banang na syakmat ba ibu yang gerpat nalia ki doktor bedai ban dai ban don hapo ar sau kenta khnang ban like ki no jinye bat khumjur den nap deng ki bobon ki balang ki bawan chimdawai ki wan check ki bawan bancha sumar hang ne kinyo ya ka kabu yang ki bancha ya ka jin sumar bat kumjur de nalia yang ki kum geseng ibu ya ka jin peram ka bajur ba hebe dai bat ya ki neki doktor ba om dai man don tang ha kapor mo OPD ka jongki bat larlap nane syakmat ni bom sai ngi kum geseng larmaki kedang yaile ya kene kedang yai continue ya kene ni hap banle sada goi par kelenti inle yaki jinon kam bangi bo jeger par dai ki nongpang lada kham don ki doktor nane syakmat masneu bhau me syakmat banwan bangi kum geseng ru kham ngi kum geseng ngila banle yaki jinon kam khublai sibot Meghalaya Athletic Association hakakat pratarik Nailur kala pelong da kejingnya kop mare kabala wane shiminta tang kisamla kenthei kabala zdang na phalau ka Sports Authority of India Nehu campus. Hakani kejingnya kop mare la kawe lama zdang da ka kongsan ka kong bansara lindhar kabala yo ekanam international athletes but Asian medalists but hakajuk kapor kadi ka coach archery. Hakani ka lumpung la don lang uba finally pariat sketri Meghalaya Athletic Association. Hakani ka jingya kop yakum kini kilumpung jingya kop na kabentaki kenthai ka sarkar India kala shim ya kasin jam baningkong ban penchlori ki kenthai bani shimenta ha ka jingya mare mentau snem arjar arpulai da ka pelong ya ka jingya kop mare na kabentaki kenthai kabala tip kum ka Khelo India Women's League. Hakani ka lumpung lawan shimenta lai phongot ki kenthai ban mare ka jingjingai ka basan kilometer bat lai kilometer. Kinong job ha ka jinga kop mare san kilometer ya ka nam baningkong la job da ka barisha khamdet rengkat ka song pisa arhajar san spa tingka bat gold medal baar da ka melibat kro kabalayo e ka song pisa khat san spa tingka bat silver medal bat balai da ka medaroi biam ka song pisa ba 6000 tingka bat ka bronze medal. Kat baha ka balai kilometer ya ka nam baningkong la job da ka Bethany Grace Makri rengkat ka song pisa arhajar san spa tingka bat ka gold medal. Baar layok deka barihun karjarin kat sanspa tingka bat ke silver medal, bat balai deka Andrisha Klein syajar tingka bat ke bronze medal. Come on, girls!
ये पहला ये ना ठीक है चल बैठने Okay, please. Okay, give a big hand. And a cash prize of 500 rupees. Second prize goes to Mela Smita Kelo India, run by the Ministry of Sport and the Directorate of Sai Delhi. So they want to promote women, so we are thankful to you for coming. We have here Kong Bansara, who is a renowned international archer, represented Asia, in Asia and the World Championship different. We can't mention all. We're happy to have here. We have Badip, Team MP, also the member of the Meghalaya State Olympic, but present our Assistant Chief Coach of the Meghalaya Athletic Association. So wish you all the best. This is a run mostly not for fun, but you should be giving the medals circuit, also given by the Delhi only. So it's a very important certificate for your career, and also we have the medals and also the cash prize from the association, just a small encouragement. So we wish you all the best. We'll start first the 5K. So I think everybody is fit, no? No sickness, otherwise we didn't sign any form. So please, so this now Kong Bansra will flag off. So the run will start first with 5K, and I will ask President Coach to explain the route first. Kenyau Tribute Council Ribhoi Sepngi, Haka Jingela Musamla RC thank you, President, Lembat Vice President Samla John Makri, Haka Kat Pratarik Nailur, Kilalit Jurip Yaka Petrol Pump, Kabadon Hakashnong Soccer Bam Rim. Hadin bikinong ilam ke HYC kila yok jeng tip yaka jeng don kabar Jylla ki bateri ketika petrol pump, bekim don ki kot kisla ki babiang. Kilalit jingo ketika jakadi penyang petrol. Usamla RC thank you ulai thu akilat pathai Khubor baka jenglet jurip jengki yakini ke petrol pump kalong bikinong tere jongka kim don ki kot kisla ki babiang ban tere ban kata akini ke Jylla. Lasyem bikidon sangut kinong tere bar Jylla ki bam don ki kot kisla ki babiang. Nalang jui kum ka New Tribute Council jongkari boy sepni mandaga singwan bani kedu yaw manager jongkade ka vi melim ngap kabrega pom hangne apo snong soccer bamrim kajiwan jungi halor jongkan rim kalong ba ngikwa ba kide kidong tre ki bede ki non tribal ki ba boni ki ba tre ne kide na po Bihar ke ka bangi kwa ban ong nalang jui kum ka seng kalong ngikwa ban kedu u kalong ba ni dawai u baude penbiang no haberi bat kini ke level lesson jong kinong tre u hangne namar kara du menta ki batre hane pom ki don sound ki bade ki non tribal but arun ki bade na ki try jongi hangne kisno dan namar takdawi ka ki bu ka jing dawa ya ule try jongi ka pom bau haban penbiang no haberi bat ka level lesson kanang ba kinong tre u kan su bara ku poro ki pai ba jung so balai nang leng jui kasang iwan ban ong yo ne manager ban penbiang no haberi bat level lesson kalong lada pikum ki pai ba jong kabri nu trap ni phaiden ha gi legisi balai no pi kai ka baja hapo jong gade ka them ribhoi district kachimiru kachingsha jrongti jong ki para ki betre ha chu pom janlang jungi nimkwa ban jakum kini ban ngim khil tiru ban jakum kini hapo jaga ka ne ka than ribhoi sepni ki jungi kana marta ka daud lang ji kum sang yiwan ban dawai u baude mun penbiang habri ba ka level lesson ban ngil airu ka por ju hapo shibnai bawa hak penbiang ia kan ke level lesson bad ada umla ada kita si khat pratrik jong di bulan September hadu khat pratrik jong bulan Oktober ada umla penbiang habere bat ke level lesson naleng jingi kum kasang in sawan ban be no ikin tre ju ne badang ne ailat tangi ke bedon ki level lesson pada ju ke por tangi ki para try mulok jingi ke bede ki khasing jingi ban tre hagane ka pom amar naleng jingi ngim ju persyak na ka por habere bat ki jingwan jong ki kamper roi hane ka boy hagari kan ka ribhoi sepni ke jungi henrei gi kwapat habawan ki kamperoi de bendon ru ka jingeda ya ki pardo ki parasnam jungi khamtam ya ki kenthe khna ya nalang jungi ka sang pha ka Khubor ka basai ka long pa om dei tang ka pom hang ne rei sa paro ki ba ai jimentrei sa kine ki non tribal ba ki hapan penbiang habere bat ka level lesson ba ki hapan penbiang ya ki jungi kam jungi la da kim la tan lang jungi sang yimense panle da ka patan
Hakasngi sajan ka khandre trek Nailur kaladon ka jingdheng kali ka bajur hasnong pampernai West Khasi Hills District namar bekidon ki jingya kop khwai do kha ka behe bha ha ka baki pai ba nakaling ka Jylla kila tu chekte ka jaka bani shiminta ka jingya kop khwai do kha ba jing khalai no sep namar kini ka jing tu ki pai ba ka te ka jaka kalawan ra ek jingja ka basngausi ha ka wei ka long ying na ka shnong mau thau nyau ha ka ba ka wei ka long kami kala du no ya ikhon namar ka jing bompoi biangpor sho hospital ke ambulance bekit yakni kalong kami kala sakut ha ka dheng kali hadu lai kenta bat lawan ling shop ka jingja pasngusi yakni kalong kami bat I khun jongka hadin kate ka jingja ka pasngusi artli ki seng bahalang kata ka seng new trap youth council northwest khasi hills district ya ka bala lam khmat do samla shembor langrin bat ka seng ri khasi sepngi federation balaya lam do ba mau kordor simli president ha ka khat new trek Nailur kilami shakmat ban thalan ting e ikibor penyat ke district west khasi hills bat ikibor pulit ki bala ai lat lan palat ya ka jinga kop khwai do kha bat ki khalai no sep klemte la kam yeki de ki kendon ba perking ki pulit ru ki lapet krat ne ki kamram ban penbet ya kalet kawan jeng ki kali bat dan kuna ya gitu ki bayeng pathar harut surak kum kini ki deheng kali ki ja kha ha ki shnong badon ki jinga kop khwai bat ki khalai no sep kaseng FKJGP ru kalapen pawi ki jing sngosi bat sngo khia jingmut halor kani ki jing ja pas sngosi tang na kadaw jong deheng kali ha ka tai kasngi na kaliang jongi kum ka New Trap Youth Council jong ka Northwest Khasi District ni don menta kum ki noilam hangne hapo civil hospital Holy Cross hangne hapo mairang te ke I ka bala penlong ni kum ki noilam jong ka seng banwan ban yekendu bat iwei ilong kemi I badon deng ke jing sha sumar bat ibadei nangti naga chnong mothanyau West Khasi District hadin ke jing yo jing tip na kalian jongi kum ka seng ngilawan menta kasngi bat kai ka bana kalian jongi kum seng ilalap kolong ba ini lok kemi I khai I khulung jong I hasiteng lenti hangti hasnong ti saw kadaw ka benengkong kalong ba ilami na lachnong jongka nangti na chnong mothanyau dak jing thmu ban wan khai li jong khulung jongka ban kiu chpo Shillong hari ko ba susi kolong ba enda kala poi hapo nong spung ha ko ba don ka jing pani thong khwai competition hapo pham pernai te haduk kumba lai kenta ai perkhat ke jing sakut kali kabla penlong yang ini long kemi baka hab ban syak sitom habdeng ke jing su jing thar habdeng ke jing leng a jongka hanrei banyat om don jaka ka jing blok kali menen ka khat ru tarik hapo pang pernai kam dei ka badang malumala hanrei layu I leng ba ki social media ki ba pher hak ba wat ka wei na ki ambulan ka bakit nong pang ka ba mi na ki thai nong stoin ban kiu Shillong kala sakut hang tu tika ai ka ban kalian jingi kum ka seng ni sokhya bat ni pan pau ya jing sokhya hakmat jong phi ki pai ba baro batang na idaw jong kadi ka tamasa competition khwai do hanrei hab ban du no ya mensim I kordor I khun chenrang jong kani ka longkmi ka badan menta hab deng jing sha sumar hangne po Holy Cross mairang ina kalian jongi kum ka seng HPC ni soban penram jur ya kani ka jingle jong ki bor jong ka district administration hakanukurukom ki ai permission na kamta jong kini ki nong sengkhwai ki nong pani thong khwai haki banta ki ba pher bat haki district ba pher jong kari dum khasi ki jong ni hakanukurukom hakanu kendon ki ai hak ba wat ya ka surok national highway nong stan Shillong la I kumba kade ka parking lot jong nu re jong nu ka babu ka jing hadu kata ya ki pai ba khamtam kum ye ini long kumi blamat daladehi nilai ya kendo mat bat habdeng ka jing ya keren ka jong ilong kemi ngidap da jing so si haduk kata-kata ba ilaong baladak Shillong.Don kanu ka jing blok kali kemud balai kenta perkham na phila poi Shillong up down na poi re de namar ba ka jing sakut kali ka jing dang kali nakadaw jong ka jing perlong khwai do hapo pam pernai West Khasi ko bla penlong ye ka jing ja ka busno si kani ka Khubor ka ba na kalian jungi kum ka seng ni pha si Khubor district administration khamtam hangni hapo Eastern West ni I ki bun tadi ki jaka khwai do khamtam hangni hapo jingking shwer bat haki benta ki ba pher kani ka Khubor sa district administration ba na kalian jungi kum ka seng ni kentu ya ki bor jong district ba phimdei ban ai permission chu nangni sakmat na kaptai ki nong khwai do lada kimnang ban manage lani kimnang ban le hakarukum ka badai lada kile kumne ka penthut ya ki pai ba no shnong bat khamtam lada jia ya ki bopang ki bostom te gani ka Khubor na kalian jungi kum ka seng ban ngech kham ban na kalian ki bor jong district
kin sim kia ne kam bat kham tam ya ke yin ka sam bo pri jo ini i long kmi i bla du no i jong khun sen rang jong i hasurok te kani kade ka masai bat Khubor bat nagaliang jong udisi jong ka west kasil un sa sim kia bat khot ya kini ki trai ba pelong ki badan kiti ha kene ka kam ngalak ban ong ba kade kam ka ba kidan kiti ha ka jing peniap breu kamun sim ba koridor hadu kata-kata ngej ba Khubor jong disi Khubor jong distrik Khubor koi kinle ya badan kam hakikat tu kan ni ki YouTube channel bad ki social media haki rensan social media haki WhatsApp ba per ki bla ring video ngiu iba hadin belakut ka jing khwai competition ka don sa koi pat ka bet ka ba he adu kata-kata bat kata ke jing thong bani thong kali ha ka bala yo i ki bun tali ki kali ki bala bu hang tu hakana jong ka surok national highway tika ek ba nagaliang jong ikum ka seng ni snoban peram jur kalong ba hang tu ha ka tu ke jing ya khalai nusip hang tu ngi i don ki bru jong ka sarkar ki ba dei no po ka police department ngimtip ki bat ya ka kerdan ayu ki lak bandai ki langrut ni lak bandai ki officer level le i ba ki don on uniform ti on uniform pipat pi don mentah hak tu ke ban pensam slip pen puli kerteng slip hang tu hatu kani kam de gejing peleranya ya ka uniform jong police department ti i ha gejing start jong ki bor jong ka district admission kam tam u seperti no police jong west hasil bat ki weipat ki district ba ki de ban pengor bat pej bani bhai ki bakum kini kadai shisha ti tang na kadau ka ba kini ki breu ki kwa ya gejing pensno baha ya ka do ke jong ki handela penjenjar pat ya ki weipat hadu lai sau san kenta tang na kadaban ap ya ki ban pelaj khamtam ya ka ambulans badi ni ki atli ki nong pang badi ni ba yo klung hang ne te ka de ka dak ba pen sngo le rai yang ka west kasi hills te kum si bentang kan mau ba ka long ba udisi udipti kum ka west kasi hills ula ai ka NOC ha ka jing shisha kum u he jong ka district shwa ban ai ka NOC ula de ban le inspection shwa ka chaka ka long kum no khanang ba kanom don kanon jingjia te ka ne ka jingjia ka ba pen le rai de yang ka west kasi hills ede kan ne ka penlong yang i bangi haban wan mare hang ni tengi kum ka seng ni dawa na udip ti commissioner ba udai ban khot hajir ya ki bat kham tam e kalom ba u haban sim action khanang ba kanom jia shu kum ne ti da ka leng ka jongi ni om ba ha pendu no kum ya kan ne jikam kan ne ka de ka penja burom ya ka was ka sehiras ka pen le rai yang i ru bat kam de tang hang ne ha pom phnai ba ka jia wat hanong jeli ka ba jia ha tu ka khasan tarik nai agos bagi penlong ru ngilap long kum juk kum ne hi bat ni yo ru ka jing tip ka ba ti kana ba ha ka long ba tang na ka dok ba le penlong kwai ne na thu khniet de thi ka long ba ki don ki long ying ki ba la khuri hurano kam silok kya hurano kam ying kam sem ki la ya dom ki la ya mai tang na ka daw ba kim yo bala yo sngi shu la shulek bala be ki mar ka bai kwai ka long lai hajar tam shishasan kwai te ki balik kwai ro kim de ki balik ta barus pa lana ki balik badan di ba em re ki balik kwai kat ka ching yo i ga jonga kalong ba ki de be ki scoop Shillong ki sam Shillong be ti lai hajar shishin kwai kam de kam ka bakai ti ya ki long ying ki baduk lai hajar ka de ka bakya ba te de ka ne ka da ko lam ki long ying dong sam ki prano te ngi ong ba yo dik dik snar ba ude ban khat hajir bat ude pendu swai ka ne kat ba bat la man pen be da ko ko kom nginum sha shu la udisi umlei ei nak na jinga seng ni dek wi pat kelenti sakawe ka bangi don ka jing snul aran ka bakra ba ka long ya ka police department haji shisha ka police department kla yo ban lej hang tu ka de man pen bej ya ka parking ka de ban pej ya ka jingjia handrei ngi yo i pen man ba ki de ki nong sam tiket bat ki no pen ya thong te ka la pen le ran shisha ni ba i kum ya kata bat ka weiru ba ngi kwa menta ka long ba kini kino pen thong kwai ya kani bala jia mata ki haban siu compensation bala kim siu nak leng ka jongi ke in hadiat baik sak bor di bahalo Hakapor siteng senya ka khat nyau tarik Nailur kumba khat ar baji AA kawai ka trok company ka bakit klinka ka bawan na kathan lum shnong East Giant Hills kala no shapo karyat Maria Poi Harum Gate Jawai kani ka kali kala prapom khamtam ki benta banak mat jongka bat unongnya jongkaru belatip kerteng kum ukraw ku par pawa ubana ka shnong sok minting West Giant Hills ulaklat hashen Shwa bakani ketrok kan no shapok riat ningkong kalarat shwai kedukan ail air tayar kabadon harut surok badon bok bateri ha ketika kedukan uklem sa ha kata kami ha kabeye bakani kejingja ki bor pulit jiwai kilawat ikemet badang sakut jong unongnya
Layok ban say kemet jung ha kapor architeng no sengi ha ka khat praterik bat lala ban say de kejingirap jung ki south li kali khwai ringkat ka kenhun search and rescue team ka fire and emergency service. Kamera kulit mah. Haka khat praterik Nailur Kalumpung Reverend KV George Memorial Inter-School Football Tournament kalapoisha bakut bala penyale kai kenjat football bala pelong hadon Bosco Mini Stadium lain kra. Ular Singh Ming Sawian President ka Meghalaya Football Association ulalong kongsan hakini kesengi penwai haka Jylla.Don lang principal ka St Anthony's High Secondary School Reverend Father Anthony Kharkongor. Haka Jylla kun final under 13 ka OM Roy Memorial School kalapele me ka Sacred Heart Boys High Secondary School da Shiko Lanot lingba usami lawan Singkai haka Kalamit haka Minute Banril. Haka under 15 ka H. Elias Memorial High Secondary School kalapindem me ka Savio Generate da Shiko Lanot lingba u Revelson Rimbai haka Minute Bakatnril haka Kalamit. Bat haka under 18 pat ka St Anthony's High Secondary School kalara ekanam lado da Laiko Lanot lingba uteri Gordon Nongneng haka Minute Pasan Po. Uwan pensyai langwi haka Minute Pasan Pulai badu ebok langmi pala haka Minute Pasan Pupra persya eka Sacred Heart Boys Maulai. Shwaban sami ki khusnam shekin nongjob lapelong ek program belingkot haka bagi samla bat ki kena skul kila no kum ki ngap bat ki dikhiu shamadan ban ruai bat ban shat ngobha kat kum ki sap ki pong pen ki met jongki kalalong shisha ka janmit bakmen na kabenta ki kena ki belawan shekin ni kamadan na ki skul ki be khun ni ka final hakani ka sngi. Director of St. Anthony's School, Father Anthony, Principal of St. Anthony's School, all other officials here in this hostel, and all the fans and all the players who are here. I won't make my speech very long because this is a time for celebration, and there's a champion team, many champion teams and runners-up teams here waiting to receive their various trophies.
But I would like to take this opportunity, first of all, to congratulate St. Anthony's School for being able to organize such a wonderful tournament, which is spread across different age groups. Great to see young boys from the under 13s here, under 15s, and then the under 18s, as I understand. And I'd like to take this opportunity to first congratulate the school, as well as all the winners and runners-up today. Congratulations to each and every one of you. We were witness to a very, very exciting game between Sacred Heart Boys School and St. Anthony's. I must say I'm really happy to see the standard of football that we watched today. I can see that despite this ground not being the best of grounds, not allowing an opportunity for players to be able to hold the ball, pass as much as they want to, but I could see the level of skill that is available in display today has surely shown that the standard of football in Shillong and Meghalaya has definitely gone up compared to at least a decade back. And I think I saw Baklan somewhere here. I believe he's coaching one of the teams here. I'm sure he will have the same thing to say as I do. So great to see the level of football that you guys have shown today. I congratulate each and every one of you today for the kind of games that you all have played. And I take this opportunity also to inform you that the I-League is back in Shillong after 5 years. And in the month of October, Shillong.Don Football Club will be playing in the I-League again after a gap of 5 years. This time, there'll be a difference in the team in the sense that for the first time ever, more than 75% of the players, which is amounting to 27 boys out of 36 registered players, will be local boys from the Khasi and Jaintia Hills. So this is the highest level of representation that local boys have had in the Lajong squad for the I-League. And this has happened because primarily of the fact that football at the youth level has vastly improved in Meghalaya in the last 10 years. And judging from the game that we've watched today, it shows that things are only going to look up for Meghalaya football. I take this opportunity to close by encouraging all these youngsters here who have played today, those who want to take football seriously, to remember that the platform for each and every one of you to play football professionally and to reach the highest levels of Indian football are open now. Not like 10 years or 15 years back where our local boys did not have this opportunity. You have this opportunity, but remember that the level of football in India is also growing equally fast. And if you want to be footballers of the highest level, you must also be extremely disciplined and hardworking. As you know, even in the world today, the two best players in the world are also amongst the most hardworking and most disciplined players. So it's not only about talent, hard work is equally important. Please keep that in mind, and I wish all of you all a wonderful year ahead and the best in your academic careers, as well as those who are going to take up football, the best for you all in the future. Thank you very much. Congratulations. Congratulations. Captain and vice captain last. Join memang dia. Congratulations. Ready? Mana To vice collect captain the prizes? Yang keempat lah. Congratulations, congratulations, and well done, boys. Come together here, the vice captain. Thank you so much. Bat dak itu ki Khubor ngila poi syekabakut tak haduk bangide syambiang koble shipon.